Kawai ka jinglong kerpang ka bala syong tanrai hakine kilom kadai ka jinglong bayai sya. Kadai ka jing 3 minit bajar jar haswa ba ka pertai baro kawai kan pedmat. Ki jing pedmit yong bala pelong ya i pria ding ban kela sya ka jing syai bataba. Henry, wat ki but trikam ki bapaka ki don kam ya ka jing keshan ka babyang ban keo syaprang. Ka Chief Minister's E-Championship Challenge ka bahinyaw, mentah kan yarap ya pi ban pui sya weipat umau jam. Kam day tang ka jing yakob, ka day ka lad kalenti ban yo ban talang, ya ka jing betelenti, ka jing bay tangka ki wei ki jing don kam, bat ki lad pen yaso baklan, ki ban yarap kentiu ya ka kam jong pi. Ka ne ka jing temu, ka bala pelad, da ka sorkar Meghalaya, ka ai jing keshan ya ki nong sen kam lejong, ki badan ya ki betri kam beper, ki bala ban wandra ya ka jing kela, bat ban tau ya ki lad ai kamai ha ka jela. Lengba ka incubation program ka bakandai panai, ki nong sen kam bala syak jen, kin yo ya ka jing beten lenti, bat ka jing keshan ka badan kam, ban penkela ya ki betri kam jongki, syakilat kamai ki bayat yo. Lada, pidai ki nong sonong ka Meghalaya, bala don lupa ya ki kam kayi, ki bom duna ya ka nusnam, bat pi tau ki bet ki lenti thamai, ki bala ban penhe, bat ki bala ban tau kam tau jam. Kane ka dai ka kamu ka babyang tam na ka benta jongpi. Ki shis pangut ki nong sengkam ki ba syajiat syakmat kin yo ya kalat ban yo ka jing keshan bapura. Nadu ka jing irap pisa ka balailak, na ka benta ki bapoi sya ka kerdan top 50, bat shilak sanpo tengka, na ka benta ki sanpo teli ki weipat ki nong sengkam. Bat ka jing ai jing mut na ki reu syampang hadu ki tiar baya day bat ka jing sengkam. Ka jing yo lat bat penya so sya ki yo ki hat. Ki jaka ya trilang, bat ki jing kershan na ki breu bala pentebet ha ka ne ka benta. Pensa nang la ban pentebet shushu yala de, ha ki kam ki jam jongpi, lengba ki workshop, bootcamp, ki lat bat penya so bat ki nong bay tengka bat ki nong thep. Ka jing pau ha ki lat patai kubor, ki jing de jungo sya ki weipat ki jaka, bat ki lat jing ya rap pisa, bakerpang na ka benta ka jing sengkam jongpi. Apply no menta ya ka Chief Minister's E-Championship Challenge ka bahinyaw. Let ha ka website jong ka Prime Meghalaya, www.primemeghalaya.com. Nyon ha ka benta batho apply now. Penrung ya ki jing tep babniat syapang jongpi, bat nyon ha ka benta batho create an account ne sign up. Pensa yo ai ka message ha ka email jongpi, bat pentikna ba pila dep ya ka jing penrung kerteng. Pi don kamru ban pensisya ya ka email jongpi da ka ban nyon ha ubudam verify. Nyon ha ka benta batho draft, ban save ya ki jing tep babniat syapang jongpi, bat pendep ya ki hadin ne nyon ha ka benta batho next baniat syakwan. An sa pa paidin biang ya pi sya ka form application. Pendap lut ya baro ki benta badan ya undap klod, bat nyon submit. Thaw ya registration number jong pi, uba pau ka benta bahaneng. Kaliang ka mon jong ka application page na ka benta ki jingdon kam hadin habot. Lada pemla ban pendap ya ka application jong pi ha ka sen pendap nyon ha ka benta batho save. Pat bo bah ya ka draft application jong pi. Pila ban penya so biang hadin ne login da ka pendan kam ya ki jingtep ba pila ai bat pendap bat pa pat ya ka application jong pi. Tang mar ya dap ban pha ya ka application, pin sayo ya ka Kyrwoh pentikna ka ban sa pau ha ka screen, bat ka email pentikna ha ka email ka ba pila dap ban penrung kerteng. Thaw ya registration number uba pau ha ka benta bahaneng, kaliang ka mon ka application page na ka benta ki jingdan kam hadin habot. Katarik bakado ban thap ya ka application kadai hau khatsan tarik September 2024.